Kawei na ka jingjia kaba la sngewtriem bha kata ha Patna, ha kaba arngut ki khynnah ki la shah thang im ha ka jaka sah ka jong ki kaba don ha syndah jong ka hospital jong ka All India Institute of Medical Science lane ka AIIMS kaba don ha Patna. La ong ba ki runar ki la leit rah ha ka ïing sah jong utei u nongap pahara jong ka hospital ka AIIMS ha Janipur jong ka nongbah Patna. Bad ki la thang im ïa kitei ki arngut ki khynnah rit kiba kyrteng ka Anjali kaba dang 16 snem ka rta bad u Anshush Kumar uba dang 10 snem ka rta, kiba dang shu wan phai na skur. Ka kmie jong kitei ki khynnah ka Shobha Devi ka trei ka hospital jong ka AIIMS, katba u Lalan Kumar Gupta u trei ha ka tnat election jong ka sorkar jylla. U Lalan u ïathuh ba kitei ki khun jong u arngut ki la shah pynïap shuwa ha ki runar bad hadien kata ki sa thang ha ka ding ha katei hi ka kamra kaba ki shong ki sah. Kat haduh ba thoh ïa kane ka khubor ym shym la tip satia ïa ka daw jong ka jingshah pynïap ïa kitei ki arngut ki heprit bad ki pulit ki la phara jur ïa katei ka jaka baroh kawei ban thwet ïa kito kiba don kti ha katei ka kam runar kaba sngew shyrkhei san. Ka jingjubor ki kam pynïap ka la pynher syrngiew ïa ki paidbah babun ha ka jylla Bihar. Bad dang ha ka sngi Thohdieng kawei ka kynthei briew kaba trei ïa ka tnat home guard ka la shah bat bor ha ki arngut ki shynrang kiba kit ïa ka ha kawei ka ambulance. Bad ha une u bnai ki la don sa kiwei ki jingjia kiba sngewtriem haduh katta katta ha kaba uwei u snar pynïap briew u Chanda Mishra u la shah set ïap ha ki san ngut ki briew ha kamra thiah pang jong u ha Paras Hospital ha Patna. Bad hadien kata sa uwei u heh spah u Gopal Khemka u la shah siat ha khmat ïing jong u hi ha Patna. Nangta sa u nongkhaïi shyiap u Ramakan Yadav u la shah pynïap ha Dulhin Bazar Patna bad uwei u nongdie dukan u Vikram Jha u la shah pynïap ha nongbah Patna. Kine ki dei ki jingjia kiba la jia hapoh Patna tang ha kine ki bnai kiba la dep.